Iro itrai sesin pat ngai ke ble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha ke video ngan yo ban batai pi bala da pi mi to jaw tu ki to jaw ki behe ken jadi ki to jaw ki beret te pi dan kam ban chep ting te lada klemi shador ken lada umi sha ki met na sha ki kjat pi ta tang da uven bet en la biang kitu ki beret kitu ki to jaw skan ken gitu te da dai pat utu behe don em behe ba kum to te shim da ketu ke sabon live boy ketu barong sao te shim da ketu te sedung ye ke sini kan dung ye ke sini haduk bandala wet bah ke sini te dalah wet bah ke sini sakle lang bat ketu ke sabon kan saknyon lang kum tun em te pisa tak kan na rut jong tu to jaw kan te pelaj no tang ye ikmat pelaj no tang ye ikmat te sa shim di ikot sa pen pe thliu no na ka banta ba pen yo ban pelat ya tu ka khmat jong tu to jaw te na mar tu to jaw ude ban yo le er be ken tu ka khmat der ken ban sob be sebak klem yo le er te kemut mlong re ken te kemut pita be kum tu na po pelun em pilata da ka tu ka sabon ka bala khle sini te pila sob pat da ka kwat ken spak ta kala bit be hang to te pisa sata bet kumto ken sapen khoi kumto da te bala euro le suki kumto sata biang te phim dan kam ban pen bathai na bala pen bathai un sarot komut un sedang mi do un sang mi te sa mi kumto un sa besit ken un sanang por te ai bu un bathai hi ken te dak phile kumto un sa I gloi bat un sa bathai hi ken te sale bet kumta dengan duai ru ken nakabanta kini bami to jaw ba kanom hiar karai bi lane ba unnom khi khir ken teng le lang bani duai ba ble yo ban pen khia e phi de ke pen khia ka ba janai try au ble ba e chunga wan man ai ngu e me namat me long u ble no pen khia ad ngai ngu e me jisu ba me la wan man sha ya balor ka ding na man kit no ha ka met ke jong me ke jing pang ke jong ni baro ba de ke jing tem baro me la kit hi da de halor jong ka ding na apen kentang atrai kendat ya kini ke sepon bat kini ke sini ka ba ki khon ki kti ki jong me ki bangat ikini ke jing pang to jaw he ken ko pa ba e chunga ba ha ba kin ta ke jing pen khia kan to na ka khat ke jong me ka kti blai ke jong me kan ta bat ka jing pen khia kan long bat ka rai bi jong kan ke jing pang ru kanom hiar ha ka pateng ber riu jong ki bat da shisha atrai kra on nampur ken ko pa ba e chunga han re habanta da kan ke sabon ba kan ke sini un I kloi un thai hi bat ka jing khia kan long na be e ke jing tha bar ro kan la ban kta akti dale le ru em banga duwai ru ken ko pa ba e chunga begini bangat ya kan ke jing pang la ni ya kan ke jing pang kinam long tang kita ki break ba wa ke jing pen khia jong ka do han re kham tam kin wa ru ke jing pen khia jong ka men sim kumbang ala hi kai ne ko ka por she ko ka por pala da pa ho ka por puli pala e ka lai nong ye tin ka jong me han re la da khndiet ka por ye ka lai nong kin om duna pat kin ruai kin ye ro tang ka kerteng ka ba khu ka jong me bat kin duwai atrai kana bat habakin puli ka tin ka khoi ka jome kin le ru ken ko pa ba e chunga ba habakin nang ban ai ka ba tam shame atrai ka meru ban ai ka ba tam shaki kham tam ban ai ka met ka ba khoi ka ba khia atrai ka ba na sneng persya e ken ke jimi tu jaw ha ka kerteng ka ba khoi ka ban bor ka jome jisu panana surat ngapa ke ikhtiar ka jome man pen khia hi sindan ken ko pa ba e chunga na bo ti ha ki sang ti ba khoi ka jome jisu panana surat haleluya amen amen te tak ada ke jinget uplay unyo ban kurku ye philang baro hi ya ro itra